kyllit u Lionel Messi ïa ka Inter Miami sha ka jingjop kaba nyngkong eh jong ka. Bad dang ïai bat ka Barcelona ha ka miej ïakheiñ point sha rem ka Arsenal, kut ka Liverpool ha ka jingïakhaiñ bad kyrwit syndon u Harry Kane da ka hat-trick. Te nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok sha kane ka channel. Lada phi sngewtynnat ïa ki khubor sport, wat klet ban subscribe, like bad sa hype ïa ka video. Te mynta paralok ngin ïa peit shuwa ïa ki jingïalehkai Premier League. Shah pynlim ka Arsenal ha ka Aston Villa ha ka minit kaba 16 lyngba da 2 la 1 kol. Bad khurnam jop ka Manchester City 3 la 0 kol pyrshah ïa ka Sunderland. Bad kut noh ka Liverpool ha ka jingïakhaiñ 3 la 3 kol pyrshah ïa ka Leeds. Ka Newcastle ka la lah ban jop 2 la 1 ïa ka Burnley. Ka Everton 3 la 0 kol ïa ka Nottingham Forest. Bad kut ka Chelsea ha ka jingïakhaiñ 0 la 0 kol pyrshah ïa ka Bournemouth. Bad ha ka miej ïakheiñ point jong ka Premier League, ha ki 15 tylli ki jingïalehkai, ka dei ka Arsenal kaba dang bat ha ka kyrdan kaba nyngkong da kaba ka la ïoh ban tam 2 point ïa ka Man City. Bad ka PSG ka la ïoh ban khur ïa ka nam jop 5 la 0 kol pyrshah ïa ka Rennes ha ka Ligue 1. Bad mynta ka dei ka Lens kaba tam 1 point ïa ka ha ka miej ïakheiñ point. Bad tang shu mih madan u Harry Kane na substitute, u la ïoh syndon ban kyrwit da ka hat-trick na ka bynta ka Bayern Munich ha ka jingïakhun pyrshah jong ka ïa ka Stuttgart, kaba ka la lah ban jop 5 la 0 kol. Bad ka dang ïai bat ruh ha ka miej ïakheiñ point jong ka Bundesliga 37 point khlem shah rem wat tang shisien ruh. Katba ha kawei pat ka jingïalehkai La Liga, hapdeng ka Barcelona pyrshah ïa ka Real Betis, ka Real Betis ka la shah rem ha ka Barcelona lyngba 5 la 3 kol, kaba u Ferran Torres u la ïoh ban kyrwit syndon da ka hat-trick hapoh ka 30 minit, u Roni kawei bad u Yamal kawei. Kumta da kane ka jingjop ka Barcelona ka dang bat sah ha ka kyrdan kaba nyngkong ha ka miej ïakheiñ point jong ka La Liga, da kaba ka la lah ban tam point ïa ka Real Madrid. Bad khur ka Inter Miami ïa ka nam lahduh jong ka MLS ha u snem 2025, kaba dei ruh ka sien kaba nyngkong ïa ka ban jop ïa ka MLS Cup da ka jingïalam jong u Lionel Messi. Kata da kaba u la ïoh ban kyrwit ar tylli ki assist na ka bynta ka Inter Miami ha ka jingïakhun final jong ka pyrshah ïa ka Vancouver, kaba ka la lah ban jop 3 la 1 kol. Kaba u Lionel Messi ruh u la ïoh ban khur ïa ka trophy kaba 48 jong u ha ka career jong u, kaba kham ñiar ki player kiba lah ban jop kum u Messi. Bad hashwa ba u Lionel Messi un leit ban pynïasoh sha ka club Inter Miami, ka Inter Miami kam pat lah ban jop wat tang kawei ka trophy ruh. Hynrei ynda u Messi u la leit ban pynïasoh, ka Inter Miami ka lah ban jop haduh saw tylli ki trophy. Ka jop ïa ka League Cup, ka Supporters Shield, ka Eastern Conference Cup bad ka MLS Cup. Bad u Lionel Messi u la long ruh kum u MVP ha ka MLS ha kane ka samoi. Bad u la lah ban jop hynriew tylli ki trophy bad ka Argentina, 35 bad ka Barcelona, lai tylli bad ka PSG, saw tylli bad ka Inter Miami. Khublei shibun.